Shisien la don ha kawei ka por ha sor Shillong, la don iwei i thei iba ju wan ban shongkai ha park jan man la ka sngi. Marwei marwei ryngkat i ïit khmat rong ïong i phong. Ita i thei samla i dei iba nabar jylla, im dei na Meghalaya. Kumta namar ba i shait shongkai beit hangta ha park jan man la ka por, te la don uwei u khynnah samla uba dei na Shillong. Uta ruh uba ju ïaid ban mareh kilan met hangta ha park jan man la ka por. Uta u khynnah samla u shait ïohi ïa ita i thei samla barabor i shait shongkai marwei marwei. Kumta ha kawei ka por u la leit hajan jong i ban kren ïa i ha kata ka por. Ita i thei samla da ka jingkyndit i phai pynstep ban kren ïa uta u khynnah samla ha kata ka por. Ita i thei samla da i dur khmat ba phuh samrkhie bad i sur iba jem, i jubab bad kren ïa uta u khynnah samla ha kata ka por. Baba, ba ngam ïohi ki khmat, shane ruh nga wan ban wan sah kai ha ïing jong i bah ha ïing jong nga. Mynta la shiteng snem ban sah kai shipor shane sha sor Shillong. Bad shane sha park ruh nga wan ryngkat i dieng duh uba tduh ïa nga. Hynrei nga ïohsngew pat ïa ki jingibih ki syntiew bad ba rwai ki sim sawdong jong nga hangne. Ngam ïohi ïa ki, hynrei nga shu ïohsngew. Ah, jynda nga ïohi lei da ki khmat, tip katno ka jingitynnad. Hangta uta u khynnah samla u peit bad u ïohi shisha ïa uta u dieng duh jong ita i thei samla ha kata ka por, ha ka jaka ba i shong. Bad u la don ka jingsngewsynei ïa ita i thei samla. Bad kumjuh ruh u peit ïa ita i thei samla, katno ka jingibha briew hangta. Ki sngi ki por ki la ïaid, ita i thei samla i la sdang ban sur thied ka jingïeit ïa uta u khynnah samla. Bad uta u khynnah samla ruh u la shoh jingïeit ïa ita i thei samla. Ita i thei samla i la don ka jingpyrkhat, kumno ma nga kaba matlah ngan poi shoh jingïeit bad ba ngan dei ka samla jong u. Bad ka lawei kam don ïa ngi. Hangta marwei ka mynsiem jong ita i thei samla ka lynga ka pisa. Ha kawei ka step uta u khynnah samla u la wan biang sha park. Hynrei u khlem ïohi ïa ita i thei samla hangta ha ka jaka ba i ju shong. U la ap baroh shi sngi ha kata ka sngi, hynrei i khlem wan. Haduh ban da sep ka sngi ruh, em, i khlem wan. Ha ka sngi kaba bud ruh kumta u la wan ap ïa i, hynrei ita i thei samla i khlem wan. Haduh ban da sep ka sngi u la ap baroh shi sngi. Kumta kumba lai sngi kynthih ei ei u la ap ïa i, hynrei i khlem wan. Hangta katno ka mynsiem jong u ka lynga. I thei samla, namar ba im sngewsuk ka mynsiem, i la thmu ban shu thok noh ïa uta u khynnah samla ba in leit phai noh sha la shnong. Ita i thei samla i la leit ap khnang ïa uta u khynnah samla ha kata ka park ha kawei ka sngi. Ynda i poi hangta, uta u khynnah samla u la don lypa hangta. Ita i thei samla im nang shuh ban ong kumno kumno ruh. I shu leit ban shong hajan jong u bad ong ïa u ba i la hap ban leit phai noh sha la shnong. Hangta uta u khynnah u shu sngap, khlem pynphai shuh shi kyntien ruh ïa ita i thei samla ha kata ka por. Ban pynpaw ba kim lah shuh ban jngai iwei ïa iwei ruh, ki khlem nud ha kata ka por. Ita i thei samla i ïeng bad thmu ban leit noh. Uta u khynnah samla u bat na kti jong ita i thei samla. Bad ita i thei samla i phai sha u bad im nang shuh ban ong ei ei. Uta u khynnah samla u kdup ïa i ha kata ka por. Ita i thei samla i ong, ba im lah shuh ban im khlem ma u. Bad ma u ruh u jubab bad u ong, nga la dei ma nga ban ong shuwa ïa kita ki kyntien ba phi ong ma phi mynta, ba ngam lah shuh ban im.